tnat pulit ka jylla Meghalaya ka la ïoh haduh 80 tylli ki kali Bolero, 140 tylli ki bike bad hynriew tylli ki crane na ka sorkar jylla ha ka janmiet ka 24 tarik Naiwieng 2023. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma u la ong ba kine ki kali ki bike kin ïarap ïa ki bor pulit ban pyntyllun kham step bad kham janai ïa ka kam ha kaba ai jingshakri ki paidbah. Ka sorkar ka la aiti ruh ïa ki tiar ki tar sha ka tnat pulit pynïaid kali kum ki computer, ki laptop sha ki officer ha ki district bapher bapher. U Conrad u la ong ba ka dei ka jingpyrshang ban pynthymmai ïa ka rukom treikam ka tnat pulit da kaba pynbiang ïa ki jingdonkam jong ki ban shakri ïa ki nongshong shnong ka jylla. I think better looks the same. Oh, yeah, like that, yeah. Chalo. SP Southwest RPF. DGP साहब, आप आइए। You give one, you give one. उधर देखो। DGP साहब, you give from here, you give there only, yeah. No, no, we have done it. Okay, thank you, thank you. Yes, yes.